To ha kane ka por nga ainguh biang ïa U Blei ba nga lah biang ban wanrah ïa kane ka jingkren sha ki ïing ki sem ki jong phi, bad nga ngeit ba U Blei u la pynkhreh ïa kane ka jinghikai ïa ka ban ïashem bad phi bad ban ïarap ïa phi ruh ba phin sngewthuh ïa ki katto katne ki jingshisha na ka ktien ka jong U Blei. Nga ïeng na kane ka jaka ïa ka ban kren ïa ka ktien ka jong U Blei man la ka por. Bad nga kwah ba ngan ai kyrteng ïa kane ka jingkren mynta ka sngi. Nga ai kyrteng ïa kane ka jingkren jong nga, Ym don kaba leh byrtong lane kaba ai ksuid ïa phi. Kata ka dei ka kyrteng jong kane ka jingkren. Ym don kano kano ka jingleh byrtong, ym don kano kano ka jingleh ksuid kaba lah ïa ka jingim jong phi. Phi, lyngba kane ka jinghikai mynta ka sngi, nga kwah ba ngan pyni sha phi ba U Blei uba khraw, uba nga ïalap, uba la ai ïa U Jisu Khrist ban wan sha kane ka pyrthei ban ïap halor ka diengphna, ban ïaleh ïa ki bor jingdum bad ban jop ïa ki, bad da ka jingmihpat ka jong u, u da mihpat da ka jingjop bad da ka jingrisa, bad u ai ha ngi mynta ïa ka jingjop ka jong u. Bad lyngba kane ka jinghikai nga kwah ngan kren sha phi. Namar ha ka jingïashem jong nga, ha ka jingïakren jong nga, ha ka jingduwai jong nga, ha ka jingïakynduh jong nga bad kiba bun bha ki briew, la ka long hapdeng sor lane ha nongkyndong, nga ïohi ba kane ka jingïaleh ïa ki kam kiba bakla, ki bym dei, kiba pynsniew ïa ka jingim jong ki briew, ka dei ka jinglong kaba nga lah ngan ong ka dei kaba dang sahdien, ka dei kaba sniew, kaba wanrah ïa ka dur kaba isih sha kiwei pat ki jaitbynriew. Bad dei na kata ka daw nga kwah ba lyngba kane ka jinghikai nga kwah ba ngan ïarap ïa phi ba lada phi sngap ïa nga ha kane ka por, ïa kane ka ktien ka jong U Blei, ngan pule ïa phi na ka Baibl. Kata ka dei, nga shim ïa kane ka jingkren jong nga ïa ka dkhot kaba U Blei u kren ha ka kitab Jingkheiñ, ka lynnong kaba 23, na ka dkhot kaba 23. Sngap, ngan pule. U ong: Namar shisha ym don kaba ai ksuid pyrshah ïa u Jakob, lymne ruh kaba leh byrtong pyrshah ïa u Israel. Ha kane ka por yn ong shaphang u Jakob bad shaphang u Israel, katno u la leh U Blei. Phi, ha kane ka dkhot ka kren shai ba U Blei u ong lyngba u prophet Balaam. Lada phi peit bha hangne ïa une u prophet, u don ha ka jaka jong ka jingshah ïaleh ha u syiem jong ka Moab. Bad u phah khot ïa u ba un tim ïa ka jaitbynriew Israel. Hynrei U Blei u pynkylla ïa ka ktien ka jong u. Bad u ai da ka ktien kaba khraw, kaba donkam, kaba ngin ïakren mynta ka sngi. Ba U Blei u ong ha kane ka kitab kaba nga la pule, u ong ïa kane sha ka jaitbynriew Israel: Shisha ym don kaba leh byrtong lane kaba ai ksuid ïa ki khun Israel. Bad nga kwah ba ngan ong ïa phi ïa kane ka por, nga shim da kane ka dkhot ban ong ruh ïa phi mynta ka sngi. Kan ym don kano kano ka bor ksuid, ka bor bymman kaba lah ban ktah ïa ka jingim jong phi. Namar nga kwah ngan pyni ïa phi nangne ba phin sngewthuh ïa ki katto katne tylli ki nongrim balei ba ka bor jingdum kan ym lah. Hynrei shuwa ïa kata nga kwah ngan ai kum ka jinghikai kaba nga kwah ngan kyrpad ïa baroh kiba sngap ha kane ka por. Namar nga ïohi ba kane ka long ka problem kaba eh palat kane. Kane ka dei ka jingeh kaba mih mynta, kaba la mih la slem bha ha ka Ri Khasi Jaiñtia. Bad kane ka dang mih haduh mynta, bad nga shem wat ma nga ruh haba nga ïasyllok ïa ki briew, nga shem ha ka jaka kaba eh ban pynsngewthuh ïa ki briew. Na kata ka daw nga pynkhreh ïa kane ka jingkren kaba nga lah ban wanrah katto katne. Da kaba nga kwah ngan sdang kumne, ngan ong ïa phi ka point kaba nyngkong jong nga. Baroh ka leh byrtong, baroh ka leh ksuid, baroh kaba leh bymman ka dei ka tynrai ka wan beit na u Soitan. Bad u Soitan u dei u nongpynkulmar ïa kane ka pyrthei. Lada phi pule ka gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 10 na ka dkhot kaba 10. U Jisu u ong u nongtuh, u ai kyrteng ïa u Soitan da u nongtuh. U ong u nongtuh u khlem wan tang ban pynjot ban pynïap. Hynrei u wan ïa ka ban pynkulmar. Ngan buh da kata ka ktien. Hynrei ha kajuh ïa ka dkhot u Jisu u ong ïa kane ka ktien. To ngan da pule ïa kane, u ong u nongtuh um wan hynrei tang ba un ïoh tuh, ba un ïoh pynïap bad ba un ïoh pynjot de. Hynrei nga, nga la wan ïa kaba kin ïoh ka jingim bad kin ïoh kyrhai ïa ka ruh. U Soitan uba long u nongtuh u wan ïa ka ban tuh, u wan ïa ka ban pynïap, bad u wan ïa ka ban pynjot. Ngan ong da kane ka ktien, u Soitan u dei uba wan ban pynkulmar. U dei uba wanrah da kaba shukor. Namar phin da pule na u Ïoannis ka lynnong kaba 8. Sngap ngan pule ïa kane ka por, ïa kane ka dkhot kaba, lynnong kaba 8, na ka dkhot kaba 44, ka ong ïa kane ka ktien. Phi long na u kpa jong phi u Soitan, u ong u Jisu ïa ki briew ha kato ka por. Bad ïa ki jingkwah jong uta u kpa jong phi phi ïamon ban leh. Uta u long u nongshohnoh briew naduh kaba mynnyngkong bad um ju sah ha ka jingshisha. Naba u kren ïa kaba lamler, u kren ïa kiei kiei la ki jong. Naba u long uba lamler bad u kpa jong ki lamler. Nga kwah ngan da pynshai ïa kane ka jingong jong Jisu Khrist. Ba u Soitan u dei u nongtuh, u Soitan u dei u nongpynïap, u Soitan u dei u nongpynjot. U Soitan u dei u tynrai jong ka jinglamler, u tynrai jong ka jingshukor. Bad kaba shisha kam don ha u Soitan. Bad ki agenda lane ki kam ki jong u Soitan ha kane ka pyrthei ka dei ban pynkulmar ïa ki briew. Bad ka plan ka jong u ka dei ban pynjot, ban pyntuh, ban pynïap. Bad kaba khatduh ka dei ba kin ïap na kane ka pyrthei ba kin poi sha dujok. Kata ka dei ka thong ka jong u Soitan. Kata ka dei ka jingkwah ka jong u bymman. Ban pynkulmar, ban wanrah ïa kaei kaei ka bym shisha. Ban pynlong ïa ka bym shisha kum kaba shisha. Ban thep ha ka dohnud jong ki briew ïa ka mynsiem tuh, ïa ka mynsiem pynïap, ïa ka mynsiem pynjot. Ban thep ha ka jingmut bad ha ka jinglong jong ki briew ïa kane ka mynsiem shukor, ïa ka mynsiem lamler. Bad nga kwah ngan ai kane ka jingkren mynta ka sngi da kaba nga kwah ba phin ïohi ïa kane. Balei nga buh ïa kane ka point kaba ong u Soitan u dei u nongpynkulmar. Namar nga ïohi ba ki briew ha kine ki sngi ki hap ha kane ka jait mynsiem. Check bha ïa kane, nga kwah phin sngap bha, lada phi don hangno hangno ruh nga kwah phin sngap mynta ka sngi. Da phin peit bha ki briew kiba pli, ngam kren beiñ, hynrei ynda ka jia ei ei ha kawei ka ïing, ka pang ka khraw ne ka jia kano kano kaba sniew, ki pyrshang ban wad da ki lynti ban tip balei ka jia kane kaba jia kumne, ka jia ka jingïap, ka jia ka jingpang, ka jia ka jingduk, ka jia ka jinghiar, ka trei ka ktah, ka mai ka jih. Bad kito ki briew kiba pli namar ba kim sngewthuh, ki pyrkhat ba don mano mano ba leh sniew, ba leh byrtong, ba leh ksuid. Bad u Soitan ruh u thep da kata ka jait mynsiem ha kito ki briew ban wad jingïarap na ki briew pat kiba leh ki kam byrtong, leh ksuid. Ban kylli bad kito ki briew kin ong ïa ki, kane ka dei ba leh ksuid ki briew, ba leh byrtong, ba leh kumta, ba leh kumta, na kata ka daw ynda la dep ïa kata, kin sa ong ba don mano mano ba ai ksuid, bad kato ka ïing kan sa sdang ban wad mano na pdeng ki marjan marpa kiba leh ksuid, ïa kano ka rukom ka jia. Bad nangta de kin sa ïa wad ïa ki lynti, bad hangta de kan sa mih ka jingtharai sniew. Bad na ki tharai sniew ïa kito ki para marjan, Ka sa mih ka jingïashun, ka sa mih ka jingïakren, ka sa mih ka jingïaleh. Ka sa mih wat ka jingïaong shikur shibahaïing shibasem. Ban ïa pyrshang ban leh noh da ka kam ksuid, pyrshah ïa kine kiba ong ba ai ksuid. Khlem da tip pat ka dei shisha ne em. Ngan ong noh kumne, khlem da lah ban pynshisha ïa kata da kano ka rukom ruh ym tip. Bad ynda la dep nangta kin sa pyrshang leh ïa kata, bad ynda kam wanrah ïa kata, kan wan sa da ka jingpynkulmar, kan mih sa ka ïashoh ïadat, kan mih sa ka jingïapynïap. Ka jia kumta ha ka ri ka jong ngi man la ka por. Bad dei na kata ka daw nga kwah ngan kren ïa kane ka jinghikai. Khnang ba phin ym poi sha kata ka jingïaleh, namar ngan pyni ïa phi ha kane ka por. Lada phi peit ha lyndet jong kane, haba ka jingpang ka wan, haba ka jingeh ki wan, ngan ïathuh ïa phi, dei u Soitan uba wanrah ïa ka ban pynkulmar da ki jingmut kiba pher bapher. Ban leh aïu? Ïa kito ruh kiba pang ba kin ym khiah, ïa kito kiba phi tharai sniew ruh ba kan mih ka jingjat. Bad ka plan ka jong u ka long ban pynïap ïa ki para briew. Ka plan jong u Soitan ka dei ban pynsniew ïa ka jingïadei, ban pynïap para shi bahaïing basem, shi shnong shi thaw, shi jait shi khong, shi mo shi bahaïing basem. Bad dei kata ka daw nga ïeng nangne namar nga tip ïa ka nongrim jong ka ktien ka jong U Blei. Ba u Soitan u dei u nongpynjot, u dei u nongtuh, u nongpynïap. U dei u kpa jong ka lamler, u dei uba lamler, u dei uba shukor. Bad da kane ka jait mynsiem u thep ha ki briew kiba bun. Ban ong ban leh noh da kata, ban leit leh kumta, ban leit bret da kata sha ïing ki briew, ban leit leh kumta, ban leit ai jingkñia kumta, ban leit leh kumta, namar ma ka don kumta. Ngan ïathuh ïa phi, kynmaw, na ka liang jong kane kaba nga pule ma nga na kane ka ktien ka jong U Blei. U Jisu u ong kane ka ktien, nga wan sha kane ka pyrthei. Nga wan ban ai ka jingim, bad ba kin ïoh kyrhai ruh ïa ka. U wan ban pynim ïa ki mynsiem, ym dei ban wanrah ïa kata ka jingïapynjot. Ym dei satia ban ïatharai sniew iwei ïa iwei. Kynmaw, lada phi kynnoh ïa uwei pat bad uwei u kynnoh ïa uwei pat, phin ïohi ynda ba ka mih kane phim don proof nangno nangno, wat lada phi leit sha ka police department ruh, ka police department kan ym lap nangno nangno ruh. Bad dei na kata ka daw ka shu mih tang ka jingïatharai sniew, ka jingïakynad, bad ka mih ka jingbym shongsuk shongsaiñ, bad ka pynjot para briew. Te ka daw nga ïeng kren nangne, nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por. Ynda haba phi ïakynduh ïa ka jingpang, ynda phi ïakynduh ïa ka jinghiar ka ïoh ka kot, ynda phi ïakynduh ïa ka jingjia kiba sngewsih, ynda phi don hapdeng ka jaka kaba eh jong ka jingim, nga kyrpad ïa phi mynta ka sngi da ka dohnud jong nga baroh. Kynmaw, ym don lynti ïa u briew da kawei pat. Ngan ong ïa phi ha kane ka por. Ynda ba phi shem ba phi don ha ka jaka kaba eh, kiar na kaba leit sha kaba ai ksuid, sha kaba leh byrtong. Kiar na kaba wad jingïarap na ka ksuid, na ka khrei. U ksuid hi un ym lah ïarap ïa u briew. U Soitan hi un ym ïarap ïa u briew. Ka bor jingdum, ka mynsiem bymman, ka mynsiem ai ksuid, ka mynsiem leh byrtong kan ym lah ïarap ïa u briew. Shai bha ïa kata. Ba u ksuid hi, u Soitan, ka mynsiem bymman baroh ka dei na juh. Bad ka jingkwah ka jong u ksuid ka dei beit ba un ïaleh pyrshah ïa une u jingthaw uba ïeit jong U Blei, ba uta u dei u briew. Bad u thep da kita ki jingsngew kiba pher bapher ban ïaleh pyrshah para briew, ban pynjot ïa ka jaitbynriew, ban pynpra ïa ka longïing longsem, ban pynpra ïa ka jingïadei shi shnong shi thaw, ban thep ïa ka jingïashun ïa ka jingïapen, ban thep ïa ka jingïamai ïa ka jingïania, ban wanrah wat ïa ka mynsiem ban ïapynïap. Ka daw ka dei ba u Soitan u shun ïa u briew. Bad teng teng ngi pat ngi ngeit ïa ka jingleh ka jong u Soitan bad ngi poi ka jaka kaba ngi ïakhun para ma ngi. Te ka daw nga kwah ngan kren ïa kane ba phin dup sngewthuh. Lada phi poi ka jaka kaba eh, lada phi poi ka jaka kaba phim tip lynti shuh yn leh kumno, sha ngan ong ïa phi, ka don ka por ba ka mynsiem bymman ka ïaleh. Teng teng da ka bor briew phim lah. Phi donkam da ka lynti Blei. Ngan pule phi khyndiat ïa ka ktien ka jong U Blei kane ka por. Lehse nga don shibun na ka Baibl ïa kaba nga don ban hikai halor kane ka liang. Hynrei to ngin ïa pule na ka Baibl ka kitab Isaïah ka lynnong kaba 8. Na ka dkhot kaba 18 ngan pule bad ka dkhot kaba 19, ka ong kumne. Ha khmih, ma nga bad ki khun kiba U Trai u la ai ha nga. Ngi long kum ka dak bad kum ka jingphylla ha Israel na U Trai ki paid uba shong ha u lum Seion. Ngan pule lut ïa ka dkhot kaba 19. Te haba kin ong ïa phi, wat ïa ki nongkren blei bad ïa ki nongkren byrtong kiba pah krik krik bad kiba kren blom blom. Kam dei ïa u paidlang ban wad ïa U Blei jong u? Na ka bynta kiba im hato phin leit wad na kiba ïap? Haba phi ïakynduh jingeh ha ka jingim, nga kwah ba phin wad ïa U Blei uba im. Nai leit wad na kaba ïap. Uwei na ki briew kiba long ka nuksa lada phin pule ha ka Baibl. Uta u dei u Syiem Saul jong ka jaitbynriew Israel. Hadien ba u la ïaid lait na ka mon ka jong U Blei, ka mynsiem bymman ka ïaleh ïa ka jingim jong u. Bad hadien ba u khlem ïakynduh shuh ïa u Samuel, u khlem leit shuh sha ka lynti kaba dei bad U Blei. U leit wad jingïarap na kaba shong ksuid. Bad phin da peit haba u leit sha kaba shong ksuid. Phin da pule na ka Baibl phin ïohi ba u leit sha kaba shong ksuid. Bad u poi ïa ka jaka kaba eh ïa ka jingim. Namar ka ksuid i kan pynteh kylla ïa ka jingim jong u briew. Uto uba leit bad kito kiba leh kato i kan poi kumjuh. Bad u ong ha kane ka kitab Isaïah, ma nga bad ki khun kiba U Trai u la ai ha nga. Nga kwah ïa phi ki ïing ki sem kiba sngap ïa nga kane ka por. Balei phim shim lang ïa kane ka dkhot ha ka ïing jong phi? Balei phim ong, Trai, mynta ka sngi ma nga bad ki khun jong nga, kiba U Trai U Blei u la ai, u la kyrkhu ïa ki khun jong nga, ngin long kum ka dak bad ka jingphylla ha ka ri bad ka jaitbynriew. Bad ngan ym leit sha ki nongkren byrtong, ngan ym leit sha kiba leh byrtong, ngan ym leit sha ka ksuid ka khrei. Ngan wad ïa U Blei uba im. Namar ma nga bad ka ïing jong nga ngin long ka dak bad ka jingphylla. Bad U Blei un leh ïa kata na ka bynta ka ïing jong phi. Nai da ngeit eh, nai da pynshitom ïa lade ban leit shane shatai. Ka wan ka jingpang, nga kwah phin tip ba ka don ki bun ki daw. Ynda ka wan ka jingpang phi dei phin sngewthuh. Ka dei kaba nyngkong eh, ka dei namar ka don ka jingbakla ka met ka phad ka jong u briew. Ynda ka wan ka jingpang ka don ka por ba kam biang ka bam ka dih. Ka don ka por kaba ki briew ka dei na ka rukom ka jinglong jong ka suiñ bneng. Ynda wan ka jingpang ngan ïathuh ïa phi ka dei ruh na ka daw jong ka pop. Ynda ka wan ka jingpang ngan ïathuh ïa phi ka don shibun ki lynti kiba ki bor jingdum ruh ki ïaleh. Bad dei na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por. Wat leit tharai ba ki briew ki ai jingpang ïa phi, dei ka bor jingdum kaba ai jingpang. Dei ka bor jingdum kaba khanglad ïa phi. Dei ka mynsiem bymman kaba khanglad ïa ka jingim jong phi. Ym dei ki briew. Ym dei ki briew. Bad ngan pyni ïa phi na kane ka ktien ka jong U Blei. Nai pyrshang ban wad ïa ka lynti na ki bym dei. Ka don ka jingleh, naduh barim haduh mynta ruh ka don, kane ka jingleh ksuid leh khrei ka don. Phi tip lada phin pule na ka Baibl kitab Isaïah ka lynnong ba 44. Ngan pule ha kane ka por, na kane ka ktien ka jong U Blei, sngap na ka dkhot kaba 24. Ka ong, kumne u ong U Trai, u nongsiewspah jong me, uba la thaw ïa me naduh ka kpoh. Nga long U Trai uba pynlong ïa kiei kiei baroh, uba pynpiar ïa ki bneng marwei, uba siang ïa ki khyndew, don mano bad nga? Uba pynlam noh ïa ki dak jong kiba lamler, uba pynlam wir ïa ki nongkhan, uba pynphai dien ïa kiba stad, Bad uba pynbieit ïa ka jingtip jong ki. Uba pynskhem ïa ka ktien u shakri jong u. Bad uba pyndep ïa ka jingsylla jong u nongïalam ktien jong u, kaba u ong shaphang ka Jerusalem. Phi, hangne U Blei u ong, ngan pynkylla khongpong. Ngan pyndam ïa ki dak kiba lamler. Ngan pynlamwir ïa ki nongkhan. Bad ngan pynphai hadien ïa ka jingstad jong ki. Bad ngan pynbieit ïa ka jingtip jong ki. Phi, balei U Blei u ong kumta? Namar U Blei um kwah ba ka ksuid kan pynjot ïa ki para briew. Duwai ba U Blei un hikai ïa phi mynta ka sngi. Katba lah nga kwah ngan ïarap ïa phi da kane ka jingkren. Namar nga ïohi, nga shem ïa kane kawei, ba ki briew ki wan phah duwai ha nga, ba ki ong, Pastor, ngi ïakynduh jingeh kumne namar don ba leh ksuid leh khreh. Nga kwah ngan ong ïa phi, ym don ba leh, dei u Soitan uba leh ïa ka jingim jong phi. Ngam ju sngewtynnat ba ki briew kin wan ha nga, ba kin phah duwai bad ba ngan ong ma nga nangne, don ba ai ksuid ïa phi lane don ba ai thlen ïa phi ne don ba leh. Ngan ym ong kumta. Namar ym don mano mano ba ai, don ka bor jingdum kaba ai. Bad nga kwah ngan ïathuh ïa phi, U Jisu Khrist, U Trai Jisu, U Khun jong U Blei uba im, u la wan sha kane ka pyrthei. Bad u la wan ïa ka ban ïap kordit halor jong ka diengphna. La bom, la tied, la sympat, la pynlwet ïa ka met jong u. Don tang kawei ka daw, ba kata ka dei ban siew ïa ka dor, ban pyllait ïa ngi na ka pang na ka khrew. Bad u la leit sha ka jingtep, bad u da ïaleh pyrshah ïa ki mynsiem ksuid baroh. Bad u da jop, u da knieh noh ïa ki bor jong ka jingdum baroh. Bad ngan ïathuh ïa phi, u da pynspoil ïa kita ki bor jong ka jingdum baroh. Bad u mih pat ha ka sngi kaba lai da ka jingjop. Bad dei na kata ka daw nga ïeng nangne, nga kwah ngan ong ïa phi, lada phi don hapdeng ka jingïaleh, leit sha U Blei uba im. Phai sha U Jisu Khrist. Nga kren ïa kito kiba la long Khristan, ïa phi kiba la shakri ïa U Blei, kiba kam ïa lade ba phi la long Khristan. Nga kyrpad na kane ka jaka, ngam kren tang ïa kiba long Khristan, nga kren wat ïa kiwei ruh. Hynrei khamtam ïa kito kiba la ngeit ïa U Jisu Khrist. Phi ngeit ïa kane ka Baibl. Balei u paidlang jong U Blei un leit wad ïa ka jingïarap na kiba ïap? Balei phin leit sha ki ksuid sha ki khrei haba phi tip ba phi don ïa U Blei uba im? U Saul u leit bad ka khlem long ka jingmyntoi ïa u. U Balaam u mut ban khot ïa u Balak. U Balak, nga mut ban ong, u mut ban khot ïa u Balaam. Bad U Blei u pynkylla hadien. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, lada phi don mynta ka sngi ha ka jaka kaba eh, nga kren biang ïa kane ha kane ka por. Tang ngin ym ïa tharai sniew para ma ngi. Tang ngin ym ïa kwah ban leh sniew ruh ïa kiwei. Tang ngin ym kwah ba ngin long ki nongshoh noh briew. Tang ngin ym long kumta. Tang ngin ym bud ïa ka lynti ka jong u Soitan. Tang ngin ym treh ïa kane. Lada don hapdeng jong phi, phi don ha ka jaka kaba phi lehse phi la kum ngop ha kane ka liang, nga kwah phin phai sha U Blei, pan map na U Trai. Kylla kaba mut, aiti biang, ai ka snam jong U Jisu kan sait ïa ka jingim jong phi. Bret ïa ka leh ksuid leh khrei. Bret ïa katu ka jingleh byrtong, leh ksuid. Namar kam don myntoi ei ei ruh em. Kan ïalam ïa phi sha ka jingjot. Ksuid u plan beit ban pynjot lang ïa baroh, ïa uba leh bad ïa uba shah leh. Bad dei na kata ka daw nga duwai mynta ka sngi ba ngan ong shi ong ïa kata ka ktien. To ngin phai sha U Jisu Khrist. To ngin shem ïa ka lynti kaba dei. Nai sheptieng eh ba phi ïaid ha kane ka jingim. Nai pyrkhat eh ïa kata ka ksuid ka khrei. Kynmaw ngi dei ki briew kiba U Blei u la buh kiba kordor palat ha kane ka pyrthei. Bad ïa ngi U Jisu u la ïap ha ka diengphna, u la siewspah. Bad u la ai ngi ka dor kaba khraw palat, u la thied ïa ngi. Bad ngi don ban tip hangne ha kane ka jaka ba nga kren. Ngi don hangne ïa ka ban ai ka jingshai sha kiba bun. Lada phi pule naduh ka Testament kaba rim khyndiat, nga shu pynkynmaw ïa phi. Ba wat hapoh ka ri Egypt haba u Moses u leit rah ïa u dieng duh jong U Blei, bad haba U Blei u ong bret ha madan bad haba u kylla bseiñ. Phi kynmaw ynda u kylla bseiñ u dieng duh jong u Moses, kito ki nongleh byrtong jong ka ri Egypt ruh ki leh lang bad kito ki dieng duh jong ki ki kylla bseiñ. Hynrei ynda phi peit bha u dieng duh jong u Moses uba kylla bseiñ shipor, ka Baibl ka ong u nguid lut ïa kito ki dieng duh baroh kiba kylla bseiñ. Kaba mut ba ka bor ka jong U Blei ka kham khraw ban ïa ka bor ka ksuid. Na kata ka daw mynta ka sngi nga kwah ngan ong ïa phi, ai ngin phai sha une U Blei Jehova, U Blei uba im, U Blei uba thaw ïa ka bneng bad ka khyndew, U Blei uba bha palat, uba la buh ïa ngi ha kane ka pyrthei ba ngin im ka jingim kaba kyrhai, ba ngin ïoh ban im ka jingim kaba dap da ka jingkoit jingkhiah, ba ngin ïaid ka jingim kaba bha, kaba leh bha, kaba im ka jingim kaba leh bha ïa ki para briew. Ym dei satia ba ngin ïaleh sniew, ba ngin ïaleh smer. Sngap ngan ong ïa phi, lada phi leh sniew bad phi tharai sniew, shano phin poi ïa kaba khatduh? Shano ka jaitbynriew jong ngi kan poi? Ngam ju sngewtynnat lei lei ïa ki briew ba ong ba u thlen u bam tang ïa ki para Khasi, ïa kiwei pat ki jaitbynriew ym treh. Phi, ka jait jingsngewthuh ïa kaba kum kata. Ba u ksuid um treh ïa kiwei pat, u da kheiñ jait u ksuid. Nga kwah ngan ong ïa phi, um da kheiñ jait u ksuid. Ïano ïano ruh u ñion, ngan ïathuh ïa phi. Bad dei na kata ka daw nga ïeng na kane ka jaka ba nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, tang ngin ym shu shah pynbieit, ba ngin ym shu shah ban shu shah ïalam sah, ba kata ka jingmut jong ngi kan sah dien sah, ba kata ka rukom ïohi, ka rukom sngewthuh jong ngi, wat lada ngi la shai ruh ngi poi biang shadien, ngi ïa ngeit ïa kaei, ngi ïa ngeit ïa kaei. Nga ïohi ki briew ki ngeit ïa ka jait pa ka jait ïa kine ki sngi. Don u briew uba ngeit bym long ban ïathoh shongkurim ha u bnai April. Ngam tip na kano ka daw. Balei uta u bnai u dei ba ai mano, ngam tip. Don ki briew ki bym long ban leit thied jingthied ynda la miet ban thied shun ne ban kumta kata ka rukom. Nga la thait ïa kine kiei kiei. Naduh nga dang khynnah nga im ha ka jaka kaba nga tip lut ïa kine kiei kiei. Ka bym bit suda, ka bym bit suda, ka bym bit suda. Hooid, ki don kiei kiei kiba long ka jingmyntoi ïa ngi, ka akor, ka burom ngi don. Hynrei nga kwah ngan ong ïa phi, peit bha ba ïoh ki kylla long ki jingngeit kiba ngi poi pynban sha ki ksuid, sha ki khrei. Ba ka bym bit suda, ka bym long suda. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, kynmaw ngi don ha kane ka por ban pynshai ïa phi na kane ka ktien ka jong U Blei, ba phin sngewthuh ba ngi don ïa U Blei uba khraw. Ngi don ïa U Blei uba khraw, uba ong kumne ha ka kitab Isaïah, ka lynnong kaba 54, ngan pule na ka dkhot kaba 17. Sngap, u ong ïa kine ki ktien. Kitab Isaïah ka lynnong kaba 54, ka dkhot ba 17, u ong: Ka tiar baroh kaba thaw pyrshah ïa phi kan ym myntoi, bad u thylliej baroh uba ïeng pyrshah ïa phi ha ka jingbishar phin pynrem. Kane ka long ka bynta ki shakri U Trai bad ka hok jong ki kaba na nga, ong U Trai. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, lada phi phai sha U Blei, lada phi kylla kaba mut, lada phi aiti la ka jong ka jingim sha U Jisu Khrist, lada phi bret lut baroh bad phi ong, Trai, ngan ym ngeit ïa kaei kaei ruh, ngan wan beit, U Blei um kwah pisa na phi. Da nga duwai ïa phi, ngam donkam pisa, da phi leit sha U Jisu um donkam pisa. Ngam donkam ban ong ïa phi wanrah u sniang ne u syiar ne u blang ne u masi ne u em. U Jisu u la ïap, u long ka jingkñia na ka bynta jong nga jong phi. U la bah lut ïa kiei kiei baroh. Bad dei ma u ba long u langkñia uba la ïap ban pyllait ïa ngi na kine ki ksuid ki khrei. Bad dei na kata ka daw, ong u Isaïah ka lynnong kaba 53, dkhot ba nyngkong, uei uban ngeit ïa kane ka jingpynbna jong ngi, bad ha kino ki briew la pynpaw ïa ka ksang kti ka jong U Blei. Ai ba U Blei un pynpaw ïa kane ka ksang kti. Phi tip kaei ka ksang kti? Ka ksang kti ka jong U Blei dei U Jisu Khrist. Bad mynta ka sngi haba nga kren ïa kane, phi tip, nga ïeng nangne da ka jingshitrhem. Bad nga ïeng nangne da ka dohnud, ym dei ban pynrem ïano ïano, ban kren peiñ ïano ïano, em. Nga ïeng nangne ba nga kwah ban ïalam ïa phi ba phin poi sha ka jingshai. Ba ngin im ka jingim kaba leh bha ïa ki briew. Ba ngin im ka jingim kaban ïarap para briew. Ba ngin im ïa ka jingim kaba long ka jingkyrkhu para Mynsiem Bakordor. Ngi ïadei para briew. Ngin shong sha bneng junom. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ba ngin ym ïaleh sniew para ma ngi. Ba ngin ym ïatharai sniew para ma ngi. Ba ngin ym ïaleh pyrshah ma ngi. Ba baroh kaba jia ka jingim jong u briew ka dei don ka bor na lyndet, ba kata ka dei ka bor ksuid, bor khrei, kaba pynkulmar ïa ka jingmut jingpyrkhat jong kiba bun. Bad sha ngan shu ong ïa phi khyndiat ha kane ka por. Namar ngam ïoh shibun ka por ba ngan kren lut ïa kine kiei kiei. Ngan shu kren kyllum mynta ka sngi. Lada phi pule ïa ka shithi, map ïa nga, kitab Chronicle kaba nyngkong. Nga la ong khyndiat mynne, hynrei ngan pule biang ïa kane. Kitab Chronicle kaba nyngkong, lada phin pule na ka lynnong kaba 10. Sngap, ngan pule na ka dkhot kaba 13 bad 14. Kumta u Saul u la ïap namar ka jingpalat jong u kaba u la leh ïa U Trai. Na ka bynta kata ka ktien ka jong U Trai kaba um shym la sumar. Namar ba, sngap ha, namar ba u la ïakylli jingpyrkhat ruh na kawei ka nongkren byrtong ban kylli na ka. Bad um shym kylli na U Trai. Namar kata u la pynïap ïa u bad u la pynphai noh ïa ka hima sha u David, u khun jong u Jesse. Namar ba u Saul u leit wad jingïarap na ka ksuid. U duh ïa ka jinglong syiem. U ïap da kaba kordit, da ka jingïap kaba ngan ong noh ïa kane ka ktien, ka jingïap mynsaw. U suicide, u ïap ha la ka jong ka waitlam. Namar ka bor ksuid ka dei ban trei kylla ïa ki briew. Bad u duh syndon wat ïa ka jinglong syiem. Namar ba u leit ban kylli na kaba shong ksuid, u khlem leit na U Trai, uba U Blei uba im, uba la pynïeng ïa u ba un long syiem. Phi i ka jingkordit ha kaba kut ka dei kaba kordit ïa ka jingim ka jong u Saul. Ha kane ka dei ka jinghikai ïa ngi ba ngin ym ïa pyrkhat ba ngin ïaleh kumta. Nga ïohsngew don ki briew ba hap ban siew da ki lak, da ki phew hajar. Nga kwah ngan ong ïa phi ba kin ïoh ïa kiei kiei ban ïaleh byrtong, ban ïaleh ksuid. Phi lah ban ïoh shipor. U Soitan u don ka lynti ban ai ïa phi, hynrei kan sa poi ka por, ynda u la knieh nadien, phin ïohi ka kordit, ka i sangsot ka jingim. Sngap, ngan pyni ïa phi kane ka ktien. Phi tip, ngan pyni ïa phi kane ka dkhot kaba nga nud ban ong ka dei kaba nga kwah phin ïohsngew. Lada phi pule ka kitab Jingpynpaw, ka lynnong kaba 21, na ka dkhot kaba 8, ka ong ïa kine ki ktien. Hynrei ïa kita kiba sheptieng, bad ïa ki bymngeit, bad ïa kiba ijli, kiba pynïap, bad ïa kiba kyreit, bad ïa kiba ai ksuid, bad ïa kiba mane blei thaw, bad ïa kita baroh kiba lamler, ka bynta jong ki long kata ka pung kaba da ka ding bad da u kyndok, kaba long kata ka jingïap kaba ar. Phi, nga pyni ïa kine ki dkhot namar nga kwah ba phin ym poi shane. Namar ka Baibl ne ka ong kita kiba sheptieng, ki bymngeit, kiba ai ksuid, phi i, kiba lamler, kine ki dei ki kam kiba teng teng ngi shu pyrkhat ba ngi shu leh, em, hynrei kine kin ïalam ïa ngi ba ngin poi sha ka dujok ding, sha ka pung jong ka ding. Ba ka dei kaba ma. Ta ka daw nga kwah mynta ka sngi, lada phi pule na ka Baibl, Jisu u ong, lada u nongshun jong me u thngan, ai bam ïa u. Lada u sliang, ai dih ïa u. To jop noh ma me da kaba bha ïa kaba sniew, wat ai ba kaba sniew men jop noh ma me da kaba sniew kaba bha. Nga kwah ngan ong ïa phi, u Jisu u wan ban hikai ïa kata. Ym ju don kaba sniew kaba lah ban jop ïa kaba bha. Kaba dum kan ym lah ban jop ïa kaba shai. Kaba shisha kan ym shah rem ha kaba ym shisha. Bad nga da kwah mynta ka sngi ba ngan pyni ïa phi kane. Phi tip, katkum na kane ka kitab Jingpynpaw, ngan pule ïa kane ka por na ka lynnong kaba 12. Ngan pule na ka dkhot kaba 10 bad 11 ka ong: Bad nga la ïohsngew ka ktien kaba jam na bneng kaba ong: Mynta la wan jia ka jingpynim bad kata ka bor bad kata ka hima U Blei jong ngi, bad kata ka bor synshar uta U Khrist jong u. Naba la shop noh arsut ïa uta u nongmudui ïa ki para bangeit jong ngi, uba shait mudui ïa ki ha khmat U Blei jong ngi mynsngi bad mynmiet. Uei une u nongmudui? Une u dei u Soitan. Wan ban pynshoi, wan pynshad, wan pynkulmar, wan mudui. Bad ka Baibl ka ong kumne: Hynrei ki la jop noh ma ki ïa u, ka mut ïa u Soitan. Phi tip da ei? Namar ka snam ka jong u Khun langbrot. Uei une u Khun langbrot jong U Blei? Uta u dei U Jisu Khrist. Bad namar kata ka ktien ka jingphla jong ki, te kim shym la ïeit ïa ka jingim jong ki jin haduh ka jingïap. Kaei kaba nga mut ban hikai ïa phi hangne ka dei, ka Baibl ka ïathuh shai ba ngi jop noh da ka snam ka jong U Jisu Khrist bad da ka ktien jong ka jingphla. Mynne nga la pule kitab Isaïah, kato kaba nga pule ïa phi mynne, ba ong na ka lynnong kaba 8, na ka dkhot ba 18, 19. Ba ha kato ka kitab ka don ka ktien kaba ong, ma nga bad ki khun jong nga, ïa kaba U Trai u la ai ha ngi. Ngin ym ka dak bad ka jingphla. Ngin ym leit sha ki nongkren byrtong, sha ki nongleh ksuid. Ngin leit sha U Blei uba im. Bad nga kwah ba ngan ong ïa phi, Jisu u la dep jop. U la dep mihpat na ka jingtep. Bad u don ka bor haduh mynta ka sngi. Lada ka jingïap kaba ïaid ha Egypt ka khlem ïoh rung ha ka ïing jong ki Israel namar ka don ka snam ka jong u langbrot. Bad ki khun Israel kiba don hapoh jong kato ka snam ki lait im. Bad ha ka ri Egypt la ïap noh u khun nyngkong jong u syiem bad jong u mraw. Bad kaei kaba nga mut ban ong ïa phi ha kane ka por ka long, lada ka snam ka jong u khun langbrot ha Egypt, u mrad, ka ïada ïa ki khun Israel na ka jingïap, katno tam ka snam ka jong U Jisu Khrist ka don bor ban ïada ïa phi na ka jingïap, na ka mynsiem ksuid, na ka jingleh ksuid, na ka jingleh byrtong. Bad ha kane ka por katba nga dang ïeng ne nga ïohi ba don napdeng jong phi, phi shong ha ka jaka kaba phi tieng. Phi shong ha ka jaka kaba phi ïohi don ki briew kiba wan leh kaei kaei ha ïing jong phi nabar. Bret ïa kaei kaei kaba ym dei. Nga kwah mynta ka sngi ngan ong ïa phi, weng ïa kane ka jingsheptieng. Ym don ei ei ruh em kaba phin sheptieng lada phi don kat ïa U Jisu Khrist. Bad phi don ïa ka snam ka jong u kaba kyntang, ka snam Blei. Te ngin duwai mynta ka sngi ba phin ym ïeng ha ka jinglah, wat la ïeng ha ka niam. Nga kwah phin phai sha U Jisu Khrist, aiti la ka jong ka jingim. Pynbeit, ngan duwai ïa phi ha kane ka por. Ngan duwai katkum ka jingsngewthuh kaba nga don hangne. Shipor. Don napdeng jong phi ha kane ka por. Kat phi dang sngap ïa nga ha kane ka khyllipmat, phi don ha ka ïing kaba shu hiar beit ka jingeh. Kawei hadien kawei ki jingjia, ki jingïakynduh, ki jingpang, ki jingïakynduh ki bym sngewtynnat. Bad phi pyrkhat mano ba leh sniew. Shah ngan ong ïa phi, kiar ïa kata ka rukom pyrkhat. Ym don ba leh sniew, phi dei u Soitan uba mut ban pynjot ïa ka jingim jong phi. Ba la phin phai sha U Blei da ka dohnud baroh, phin ïohi ka kam ba ngan duwai ha kane ka por. Ko Trai, da ka dohnud jong nga baroh nga ïeng na ka bynta kane ka ïing bad na ka bynta kine ki briew kiba sngap. Pynkylla ïa kane baroh khoit ka lynti ka jong u Soitan. Kumba me ong ha ka kitab Isaïah, me pynkylla, me pynkulmar, Trai, A Blei ba ïeit, ïa ki lynti ki jong u bymman. Me pynphai hadien, me pynlamwir, ko Trai, A Blei ba ïeit, ïa ki lynti ki jong u Soitan. Men ym shah, ko Pa, ïa kane ka ïing ba kan hap ha kane ka jingïaleh bor ksuid, ko Trai. Blei, nga duwai men map ïa ki briew kiba don kum kane ka jinglong. Ai, ko Trai, kin phai sha me, ba kin dei ki briew kiba tip ïa me bad kiba im ka jingim kaba leh bha ïa ki para briew, ym ba ngin ïaleh sniew. Trai, nga duwai men bless ïa kine ki briew, A Blei. Men ktah ïa ka jingmut jong ki, men kren ïa ka dohnud jong ki. Men ïada ïa kine ki ïing ki sem, ko Pa, ban ym don shuh kaba leh ksuid leh khrei, ban ym don shuh ka jingïatharai sniew, ka jingïapynïap para ma ngi. Ba kan don ka jingshongsuk shongsaiñ, ba kan don ka jingkmen jong ka jingpynim. ha ka ïing ka sem. Trai, nga da ngeit ba kane ka jingkren jong nga kan long ka jingïarap ïa ki katto katne. Nga ai lut sha me ka burom. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen bad amen. Amen. U Blei un kyrkhu ïa phi. Nga ngeit un ai ka jingjop ïa phi ha kiei kiei baroh. Khublei shibun.